Wat jodung tatu haga met gejong pi ko gi para syakri hautrai. Namar ga ktin gejong blai ka khang persya yang ai pi bandung tatu. Nada pin pule ne gilebi tikas kala nong ba khat khandai ga khot ba arpu pra ga ongkum ni. Pin om pen mong yala ka do namar ubayap lemne shondak kumno ru halor jong pi ngalong utrai ken ong ga ktin gejong blai. Wat nom shondak lemne dro haga met gejong pi namar kita gi ba ik gi ba thon gi pi lada gi ba la yap lane gi bang emro. Namar ngalong try nga ktin gejong blai to tip ba ka met gejong pi ka de ka temple gejong blai ka ying shong gejong blai ka ying shong gejong mensim khoj de namar kata wat penmong ya ka wat drodak ya ka nga ktin gejong blai lada pila don ya kata ka dak lani kata ka tatu ha ka met gejong pi ngong pi lada mla suban pelip ya ka om lele syakri yo blai penmap yo try kita ka ek baro ba pi pila de benle henry wat nom dro tmai supat ha ka met gejong pi namar ka ktin gejong blai kanam sya yang ai pi bandro tatu de namar kata ha ka jing im gejong pi pen khoj ha ka met ke jong am jong pi namar ka met ka jong am jong pi ka dei ka ying shong blai la pin pule na ki nong kong koren kal nong balai ka khot ba khat ri khat nyo hang tu pin syam namar ka met ke jong pi ka dei ka temple ka ying shong blai de namar ka ta pi don kam ban ri khoj ya ka wan am dro tatu ha ka ktin nong wei ki ong tatu ka ni ka jing shon dang ong pi de namar ka ta ha ka jing im ka jong am jong pi wat ju dro tatu namar ktin ke jong blai ka khang persya ngai skam pi osngol ba kni ktin ke jong blai blai ker khoi pi